Ha ka praterik jeliu arhajar arhusan, ka badeiru kasngi buram bakrau ka balang, kasngi utrai Pentekas, ka Saint Joseph Minsngat Parish, da ga jinkmen ba jinsngongu ya ublay, kila penong ya kamas bakhuat, na ka benta I sister kemenlang siang syai, bat sister kamper lada pawa, ki badang shudap shim ya ka jinsmai baningkong, ha ga jinyaslok Visitation Sisters of Don Bosco. Bat yasan ngut ki sister, jong ga jinyaslok Ursuline Franciscan, ar ngut ki badang yasno thamai bantrei ha kanika parish, bat ga jinkublay sngongu ru ya lai ngut ki sister, ki blatrei ha kanika parish, bat ki bansalit no shakaway ka mission. Lapin minta ya kamas bakhuan da upadar Ibor, Dennis Nongba, parish priest ka Saint Joseph Minsngat Parish, haringkat ka jingisenran jong Father Macpherson Simply, assistant parish priest. Father John, VC, assistant director jong ka retreat center La Rambai, but Father Manbha Pakem, coordinator jong ka Faith Formation Commission Jowai Diocese. Lapin ishongkun shong blay ru, daga jingishiminta jong ki weipat ki para sistar, but ki pad ublay jong ka parish. Ha ka jing paria yaktien ublay, ufada Ibor ukren shapang ka jingay ay bangiyo opdyang na uminsiyam bakhuan. Da ka ba uong, ba kibriyo ki badan yo uminsiyam bakhuan ki dap da ka jing bha, ki badan yo uminsiyam bakhuat ki don ka jing iyat bat jing subun minsiyam, bat ki badan yo uminsiyam bakhuat ki don ka jing shlur, ka bapaw hakaktien ka tliet, ka jing mut jing perkhan, bat hakikam ki jam. Bat baki briuk bayo kendu ya kiru kisngo tenat bat kisngo jo. Hadian kamas bakhuat ladon ka jingde buram bakerpang na ka parish ya kini ki hinyongut kiriu niam ki balong ka daw jong ka jingilum lang ban aingu ya ublay ha kani ka sngi bakraw. Rise above the normal. Ni kerpat yang naik utrai.